Haka jingialang Second Climate Investment and Technology Impact Summit Kabalalong Meghalaya House New Delhi haka tarik Nohprah. Myntri Rangbah Conrad ke Sangma haka jingkren ula batai shai kdar ki jinglong jingman jong Jylla da baong ka Meghalaya kalong ke Jylla kabalayo shibun ki jingkyrkhu jong ka mariang na ka jinglong ka suin bneng bapaka bandrat riang ban Kyntiew ki karkhana ka jingsyaid jingkhriat kalong ka bha ka jingman uslap ka leeru ka yat kat kum ki samoi bat ka Jylla ka don haka suk kasan ka balat na ka huri hura haka imlang salang ulaong kini ki jingai jong ka mariang kilong ki jingkyrkhu ki bakrau ban Pynroi ya ka rap riang ya ki kam kai perthei bat bante ya ki karkhana babun jan hakani ka jingialang la soi Soi Soskular Memorandum of Understanding na kabenta ban Kyntiew ya ki jakarap pakerpang hakamang pisa balakot syaka shispa arpusan klur tengka Bante ya ka Multi-Purpose Convention Center, ban penbha ya ka University Campus, bat ki jaka yat kai, bat ki we ki jingdon kam, haka jinglut ka ba 6,000 lais pak lur tengka. Ban shna batte ya ka Meghalaya Cable Car Ropeway, sans pak lur tengka, ban pen kelas bo iki nyut kinyer, shispa arpusan klur tengka, ban wanra iki jinghikai Artificial Intelligence, haka mang pisa ka bakot syaka 6,000 sans pak lur tengka, pat ban penhe iki den penmi boarding elektrik, haka jinglut ka ba 6,000 klur tengka. Haka ni kalumpung na lor Myntri Rangbah, ladan lang u Dr. Igor Panik, Minister of Science and Innovation ke Sorkar Slovenia, badu RM Mishra, IAS, melasong tad, kumku Executive Chairman, Meghalaya State Investment Promotion Board, bat kihe Sorkar Jongkari India.